ti kumba le tho mo ti long kadi ka jing ke samlangi sedang ban kamet ka pat ni kaya ling babun ki mo ti hatu phijukran em ki shabakin ke samla kani ka banjai kamet joki namal ba teng kan jing mut jing perkhat nang tade ki hormon sapo kamet jungi ki labak ti phijukran em ki shaphang kini ki na lawan ong mga day ka pre-kabudan bok mo, mga iyo bantay ka program ka baday ka andosan health. Ang ka kamjo nga ka day, but kumrobat pa kriyan niya kani ka program ka baday ban fit in kina samlay. Di hakata ka rukom na iyo kalat but attention ori ki program ki seminar ki workshop hang niya bat shabak. But nasal talk bahaya kata ka jingdan kam ban kren ya kani ka phang mo bede ba ka jingkala jong ka met ba ka jingkala jong ka jingkala ke ba ki khana samla ki ya da ba na ta da ma haka jing em jong la ba haka jing lai pi jong an tan ka kemero shime gani ka fabu ban kwari di khon ha ka bede ba kani ka topic na do rasta ba dang khana nai ko sna mala aslam ban kani ki ka ba ki de ban long normal vậy chứ khi và cái chính là cái trong phi cái long normal và là phi internet iwe rồi iwe bạn để khna xong rồi thì phi internet khna kan thấy school mà sẽ cái phi đơn kan thấy bởi phi internet thì long cái long normal vậy khi có long bakin school bakin lại cái bus new là nè bakin lại long cái lại cái boss cái bom đề bạn đấy bạn nó đã kia thuộc học như thế bạn nhà ruộng này cái này bahas bạn khi có một ki long very open mo ki thok bai bat muna ro na hakata ka por pan me yo kan mat ken kan seleng ban pan e sa ban ti ba ka ba ki de ban word ba ki e pan de ki nan ti ki ba ki de ban care ro ban kham andakar mo ikong namar ba idon kon shenrang ki sit perkhat cha shenrang dam le but as a father of a girl but ma bam pa jo kan thai but kham long protective kan de ne kom no ba khata kom no phi ju don em tai jing ban đang slow bên đột này đang slow teng được kiban kubatai ki kon spang kita ki mo ma be day but kita ka ban pen kre gi kon kaptam ikin thai ban ya kita ka jing nang san jong ki ngai la de let's say namar bai kimi jong ki dei nong hikai fi te thrai kata ka wan nei kai okay ka wan nei kai ne gi kon kan thai na la de ngam don ngan dia thok ta andre yo chanrang pan ka wei ka bang develop long ngadon ka ke jing yedek bacan ha ni long kom spar manga ba ni konjenrang jong ta wi sibon nangi la chongkali lang de ni euro ni kren kum be kadam perlok nga sai kren nga sai ji gidan ki perlok ki ba don konjenrang da gi chongkali ba konjenrang kum joi kren re kim don ga ki snip kim don ka jing yedek bukum kata nga pati ngadon ni kren kum yedek perlok ki nga namar nga consciously ko bong phare nga tu ma ba menchuar nga ko ban build le kata relationship bat ki khon kai chandang ne kan thai ro ngalong open bai ngalong open bai bat ki te na ta da ki yu kan wat man ta ro ngi long open ka no ki yu kan ti kamut ho ha ka jing yat samlang ki te ba mangi ro ma kom ju manga wat la manga ro na kan ma por bang ki samla manga sedang long kwa ban panjangai la de la so he la kwa ban long marway de ban let jing let la kwa shu ban let kmi pa ti la don te na ta kan jing dom bit kan jing click clear sendat ro na ma ka to ka de na jing kelas ka met pan ma ba kadang sedang kelas sendat te long ka met ro kampat song thu kom no ban navigate ek ta ki emotionally they are not mature or they are not strong te kom no kom ki kmi pa pra teng bon ni se image wa teng se ai long dang la pan di jing dom te la dam kom tu mo te kom no pa de ngin ban pen song thu kmi pa ki ba pe kom nung ila ban so thu kan ni ka jing kan ki behavior kan jing ki khna samla kom nung deal ki mood swings ki tantrum so bagi ong ki khna samla ma nga thamai mo long kidan si banta ki ba ngi de ban rem bat kidan ki banta de sing ha ka jing long kom mi ta ngi snot tho ba ngi de be ngi be de ki kon ki long ba ha da rong side ngi de side then when ha ka jing ya de ti jong na ba den na de bit teng na yes I said op ki map ki kon dan na bang na school ba kla ba teng oi ki play ki bot long ni ko ki hagadi ya leti jomi kom wek fa ide ban kama ba teng ide ban admit bangi ro nge baklas kat but teng ide ban appreciate and ban acknowledge na ne for ban oklin kasing ide ban pan iya ka jing sko femen dan ne ka jing sko mo la de kon ki le very important ban ide ban ai ki kam receive it ki nang le ki kam ki ba ha ban ki le panu ko bakla ro ide ban
hikai ki mo ba kumno kin lan dan kumno kin yo ya ki jingi kai dang ba ki jing bakla jong ti ba marung ni ba pat ni dan ba ki jing bakla ba kamot ba mi la dang ni bakla sen kamot ni la ngap kai ni dang wa kala ban ambet ba le jenga tharai kata ka dei ka ba ngasai bot practice pe dia Yep, badon kam ban kan mau hi kalong ba ngim dei te ba in sngo ba ngi dei ki ba janai te. Bon sen ngi kimi ki pa ngi sngo ba ki khon kim tip kum ba ngi tim ngi. Ngi kham tip ban pi. Kadai kata te Henry bon sen pat ngi ngim tip te. Ngi da sisa i bon sen ngim tip te. Te kadai kata ka ba ngi kum ki pa kam tama ka ni ke cingkala jong juk menta ni de bet priang sai kata ka wei ba kitan chibon ke bangim tip te ke dang lap tiang ya kata thai ngin kren bat ki khon jong ni dang apon kam dek tin nong wei biang with open mind te la ka jingmut ka ba ya la ka jingmut ka ba priang la da gidan ki jingi kai ba wan na kiro te kumbai ong kong ta nya ban priang la ki wan ki jing ngi yo jing kai na ki ro ngi la te man yo teng man ta le phin ong ku jing don ki ne ki kor ki bor man ta ki kam te magi am pat sibo man ta ki bon ki kimi ki pa WhatsApp ro gim te Instagram ro te te kata go ki don kam ba nga check nga don go ka ten ka bang set ngutan na nga don bomb sticker mga bo kali jong abaret yang mine is like a parachute. It works only when it's open. Te gamang jangiro galang kong ka parachute kanya dapim open ya ka. Kom tre. Te ngigo ko kimi kipang happen long open. Ya kini ki changes kan yung pibang ki behavioral change te ki jang ki khon. Happen long open kan kita. No tarik la batay kumnung ila ban long open minded tarang ka dei jing ong sa pin ba ladang ka jabing jungi la ngi de long parachute la ngi gin play kam long ngi nam la ban we won't be open to new possibilities ngi no kan ki outcomes in than mai pra jang ne parthai ma ke de kum no de ngi la ban kum ki me ki pa perfect way ga podcast kum no ki la ban song thu kham ban ya shoi ga ni ka jing kala ha ka jing long jing ban ki kun ki ti Thai bon sen ngi ro ngi ya leng ba ka ta mo re bon sen pan ngi kan mau te im kan mau ya kata am te tang ndang ila ya nang start ngi pule ngi kan mau plan gadan sisa ban ngi relate bat kata mo ngi penede bat kata andre hakanik pateng menta mut mar ba ngi ila ya ki babon ni mo ngi ila ya pule wat chanong nong ro ila ya pule hi ta te kalong ba ngi da pendan kamben kite nong we kalong ba ngin update ya lede kan pat kini ki jing sisa kan ba ki khon jongi hagani kerta ke bakata kidan ya kini ke tengi kung kimi kipa ide ban persangkan ban penyede bat kata kan ban mong pareng ban adjust kan bat kata te ban kolong bangin bu hadin jong kijing berkah jongi bagani ke kerta ke ba ngi haban petho ba ngi haban kimi ba nginam bakla kan namana ngi we bangila bakla kendiat tengah kala pulom na to jingim kan ada marwah kumba omon omong ta ki jingkala hadi kena samla po bidang ke samla ki bon pangat am ki ba but koi ka bang kwa ban kran ha sa long bai pek ni program po yimde ban compare yimde ban tai long kumta po pi long kumne pe khon jong kita ki long kumta hi sep long kumne te lada utai kena tu utip ski gamot piro devan tip ski lada utai udat jinisang piro kena jinisang do utai offers piro kena offers long kato kade baba snail bahana tharai gan nawar la ujong jong kena no kena la ni ka kena mo kidan naga jong ka kompa ka potential de kidan jong ka sap kidan ka jong ka jing nang jing tip mo te ni de ki ni ko tweak fa ni de ban pet ya ki to ki potential jong kon jong ki ka sap ba kidan ka jing song tanat ba kidan but let's see haka la dan ila ban de kata ngina ban irap iki ban sit ik ba ha ban let's see teng ka jing dom jong pi ka long bangin so tho kita ik na teng bi kana kidan ka jing dom riang kidan ka jing so si long ni de ban kan mo ba ka ni karta am
long ki khana ke long ba bon ba gi tang kan ma pon mga dang kesam ba I me do jam lai this is the age of storm and stress kade ta go ba phel dang ba ya air fantari ya ka ya kini ki Jeng buat chip jepat. ben ta hai ya phi ban no kum no pa phin no khan ban yang ban ba kan ga air kan bio ban sempat ya phi ban pat ya phi mat bio phi or mo te ko mon ngai ka ta ga chu ma she on no ya ikon ba ikna sang aro ba kan ni ga long temporary te kam kai da ban ne sa kam ne phin sa he pat phi de ban nang kum no ban ya le persya kita ki smooth swing jong phe ne ta ki jing dom jong phe ne ni kum klik pa de ban ya sha kan ki kon ha ga ni ka tla jong ki te ha mas ndep kan ni ka teenage mo ko period jong ka jing he jing san ko mot kila pois ko pan de ka banta em ko ba phi ong ari pot khana tin me se dom tiang ha banta me na jai mo ni se em ki kon ke long kum to de nga thai kata ka de ka badang kam bang de ban ya jai sha ka de mi we ba de ban long ke bas ngo thu we ba ki jing ye kran ang ba ki jing ya sha ki jing kum no ngan ong tong ki understanding mo ki ong ti es ngu so jing mo te nang ba ngi la ban dai ta ni karta ka ba ki la ban mo ba ki la ban or ba ki la ban pois ka e ka ko ba ko bom smo ta nan e la de ba ki kon ong jo